Phi baroh sa shisien pat. Ka miet ba sngewkmen ïa phi baroh kiba ju kyrshan bha ïa ka YouTube channel jong nga Bahdeng Dohtdong mo. Te mynta ka miet namar nga peit ïa Facebook nga i ba kito ki Khar Karbi mo ki byrngem ïa ki briew jong ngi. Ki ong ba kato ka Khanduli ruh ka dei ka jaka jong ki mo. Te nga ngan ong ïa phi ki khun ki briew Hynñiewtrep. Shano mano ba synshar ha kane ka jylla jong ngi? Bad kiei ki trai hima jong kata ka jaka? Ki dei ban pynshai mo. Bad kumno ki ïoh ban kam bad balei ki kam kumta? Ka mut kine ki Karbi mynta dei ka jingkynshoit jong ka sorkar BJP hi. Ka mut ki sdang ban pynkhih thma mo. Ngan ong ïa ki, ïa kine ki Karbi baroh khoit mo. Ki dei ki Karbi kito ne. Karbi Anglong. आप लोग शुरू करो, शुरू करो, पहला शुरू करो। हाँ, खाली बात नहीं चाहिए हम लोग। नहीं चाहिए बात, शुरू करो पहला। हाँ, शुरू करो पहला, तब बाद में समझेगा। Sdang shuwa ngin sa ïakren hadien. Ngim donkam ban bun ktien, donkam social media. Sngewthuh. Nai byrngem social media. Try करो पहला भाई। Phi pyntieng ïa ki khun ki briew Hynñiewtrep ne da kynmaw bha. Ngan ong ïa phi, ym long. Kine ki politics jong phi ym donkam re ma ngi, ym donkam re. Sngewthuh. जैसा कि पॉलिटिशियन में ऐसा यूज करता ना, हम लोग नहीं चलेगा, हम लोग आदमी नहीं सुनता है, नहीं सुनता भाई, नहीं सुनता। Na kane ka daw phi ki khun ki briew Hynñiewtrep ready, bret noh ïa kito ki blei, kito ki blei thaw, kito ki blei nongwei, bret noh. Bret noh na ki ïing ki sem jong phi. Sngewthuh, ngan ong ïa phi, mynta ka la dei ka por. Da sngewthuh noh. Phi ïa bishni ïa nga em. Phin sa sngewthuh ynda la wan ka por sepsngi. Na kane ka daw ngan ong ïa phi, phi ïa sngap man man, phi ïa sngap man man. Kaei kaba jia hangne, hangne them ïa Mawlong ruh mo, ba shah rah utu u briew shah pynïap mo. Mynta ka mut phi ong ym jia ei, ym jia ei, ym jia ei, phi ïa sngap man man. Peit mynta ki nongshun ki la sdang. Ki nongshun ki la sdang. Na kane ka daw nga kren ïa kiei kiei kiban sa jia, kaei kaei kiba sniew kane ka jylla jong ngi. Na ka jingmynthi jong ki nongsynshar, na ka jingleh jong ki trai hima sima, ki kwah ban pynjot ïa ngi ki khun hajar. Hynrei wat ju sdang na lade, ngan ong ïa phi, wat ju sdang na lade. Sngap beit, ap beit, kin da sdang hi ma ki. Sngewthuh, da lei ki la sdang ma ki, ngi ïaid beit shakhmat. Ym dei ban rieh ïano ïano ruh. Kata ka dei jingkyntu jong nga. Wat ju sdang na lade. Lada ki leh da ka ktien, phi ruh leh da ka ktien. Wat ju leh da ka kam. Lada ki sdang da ka kam, phi ruh sdang da ka kam. Ngi dei ban leh kumta. Ngim dei ruh ban aili. Ngi dei ban ïaid beit shakhmat. Kane ka dei jingkyntu jong nga ïa phi ki khun ki briew Hynñiewtrep. Ym dei ban khawpud, ym dei shuh ban ïa bun ktien bad kito ki khynnah. Nia eit kait kito kiba shu hala surok, ym donkam. Ngim donkam shuh mynta. Ngan ong ïa phi pynkhreh. Wat ju rieh ïano ïano ruh. Na ka bynta ka khyndew ka shyiap ne wat ju rieh ïano ïano ruh. Na ka bynta ki longdien mandien jong ngi long kiba la khreh. Ngim dei ban salia. Kane baroh khoit kaei ka plan jong kine ki politician ban pyntieng pynsmiej ïa ki briew jong ngi ha ki border ei ei. Lada kwah jingsuk, buh da ki, buh pulit sha ki border. Balot ynda la ïatur hadien, ynda la jia kiei kiei ba sniew, wat ju kynnoh ïano ïano, ym don nongtem mano mano. Na kane ka daw ka dei jingkyntu jong nga. Hynrei phi ki seng bhalang ruh long kiba sian. Lada ki briew ki kren da ka ktien, phi ruh kren da ka ktien. Phi dei ban ready ki social media ruh. Lada ki sdang ka mut sdang ma phi ruh. Ngin ïaleh beit, ngim dei ban tieng. Namar balei ki la sdang na Manipur, hangta ter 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 ki thaiñ North East baroh khoit kin sa sdang lut. Sngewthuh. Ka dei kane ka plan jong ki. Te ngi sngap mynthi. Sngap mynthi, phi kwah ba ki trai shnong, ki trai jylla nangne kin phet shnong. Ha? Na kane ka daw, wat ju sngew Khristan than, namar balei ïoh jot, ngan ong ïa phi. Wat ju lui lui than. To sian kum seiñpuh. Wat ju jemnud than kum ka paro mo. To sian kum seiñpuh. Na kane ka daw ong ïa phi. Lada u briew u kren ïa phi da ka ktien, phi ruh kren da ka ktien. Lada ki briew ki leh da kam, phi ruh hap leh da kam. Donkam ban ïakren. Sngewthuh. Na kane ka daw ka mut long kiba la khreh. Lada ki briew ki byrngem, phi dei ban ready ïa lade. Lada ki briew ki kwah jingsuk, phi ruh long kiba kloi ban ïasuk. Dei ban long kumta. Ym ju dei ban ai li, ym ju dei ban heh tang ka ktien kane ka jutang. Namar ka myntoi. Kane ka long na ka bynta baroh khoit ki it ki hima ki dei ban long kiba la khreh. Namar balei mynta phi pyntur da u khun u hajar, shano ki trai hima? Phi ïa die ka khyndew ka shyiap. Phi ïa die ka khyndew ka shyiap, phi ïoh pata, phi ïa ai pata, phi ïa ai NOC. Hynrei mynta ka mut ajai eh kaba sniew ïa ki khun ki hajar ka mut phi ïa sngap mynthi. Ha? Kane ka dei jingkyntu jong nga ïa phi baroh khoit. Ki trai hima, ki trai jylla. Sa katno ngut ki mynsiem jong ngi, ki briew jong ngi kin dang ïap. Lada phi kren ka mut phi ïa sngap mynthi, peit ka apot sepsngi kan sa wan. Phi dei ban long kiba stad borabor. Na kane ka daw tang na ka bynta ka jingmyntoi shimet ka mut phi kwah ban pynïap ïa uba bun balang. Phi hap kren, phi ki longkmie, phi ki tymmen ki san, phi hap ban kren ïa kane. Lada phim kren da lashai ynda la khie u khynnah uba dang khie dang san, uba dang khluit ka snam, ka mut phin ym lah shuh ban tem. Na kane ka daw nga ong ïa phi, nga kyntu ïa phi baroh khoit. Ki trai jylla, ki trai hima, ki trai shnong, trai thaw baroh khoit, long kiba la khreh. Namar lada phin ai li, phin shu sngap mynthi kumne, kan sa wan ka apot sepsngi. Phi dei ban ïa sngewthuh noh. Te tang kane ka ktien, khublei shibun ïa phi baroh.